khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ba dei peit ïa ka tnat pynroi nongkyndong jong ka sorkar jylla, u Bah Hamlet Dohling, ryngkat u MLA ka Mawsynram Constituency Bah H M Shangpliang, ki la ïoh ban buh mawnongrim ban tei ïa ka ophis kaba thymmai jong ka Mawsynram C&RD kaba hap ha East Khasi Hills District, kaba la long mynta ka sngi ka 17 tarik u Nailar 2022, ha Seng Khasi Hall, Mawsynram, Dongneng. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Bah S C Sadhu, uba dei u Director ka tnat pynroi nongkyndong, u Bah D Hynñiewta, uba dei u Project Director DRDA, East Khasi Hills District, u Bah P Mukhim, ryngkat ka jingsakhi ki rangbah shnong, ki Chairman, Secretary VEC na ki shnong bapher bapher. Katba u MDC ka thaiñ u Bah Alvin Sawkmie um shym la lah ban poi, wat la ha u mawnongrim la dep thoh ïa ka kyrteng jong u. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang, u Bah Hamlet Dohling u la pynkynmaw ba ha ka por ba u dang long u nongïalam ka Khasi Students Union, u Bah H M Shangpliang u long ophisar. Hynrei um poi pyrkhat ba baroh arngut kin long ki nongmihkhmat paidbah. U Bah Hamlet u la ong ba ki skim sorkar kim ju wan kum ka mana sha ki constituency lada u MLA um trei shitom. Hynrei u sngewkmen ba ka jingwan mih u MLA Bah H M Shangpliang ha ophis ha Secretariat ka la pynlong ïa u ban mang pisa haduh 3 klur tyngka ban shna thymmai ïa ka ophis ka Mawsynram Block, kaba dei kawei ka block kaba la slem hapoh ka jylla. Ka long ïa ki nongtrei naduh BDO, ki official, ki staff jong ka office jong BDO Mawsynram C&RD Block. Kane ka office kaba phi paidbah bangeit man man ka por, man ka taïew phi shu kynduh ha kane ka office. Bad baroh ki scheme ki program bapher bapher ba pyntreikam khamtam sha thaiñ Kyndong, dei na ka office jong BDO. Kumba ong mynne, ka scheme MGNREGA, ka kawei ka scheme kaba ïoh ba ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya jong ngi bad kumjuh ruh ïa ka Mawsynram. Ka jinglah bad ka jingjop ïa ka jingtreikam ïa ka scheme MGNREGA ka dei ka jingtreikam ïa ka office jong ka block. Nga sngewbha ban ïathuh ïa kumne, khnang ba ka long ka jingshai. Nga kynmaw ba snem 2015 16, ka jingpyntreikam ïa ka scheme MG hapoh ka jylla Meghalaya baroh ka long kumba 350 klur. Ha ka snem 2015 2016, ka jingpyntreikam ïa ka scheme MG, ïa ka scheme 100% ka long kumba 350 klur. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi mynta ha ka financial year 2021 22, ka jingpyntreikam ïa ka scheme MG hapoh ka state ka la poi kumba 1700 klur. Kane ka dei ïa ka jingshimkhia jong ki nongshong shnong jong ngi bad jingtrei shitom na ka liang jong ka office BDO jong ngi bapher bapher bad khamtam ïa ka Mawsynram kumjuh. Nga sngewtynnat shibun ïa i Bah Shangpliang, nga ju don bynta ha ka bun program jong ki BDO hangne hapoh Mawsynram. Kine ki BDO, kine ki SHG, kine ki group kiba ka office jong ka block ka shimkhia, ka jingdon jong ki officer jong ka NRLM, kiba la trei shitom ba leit man ki shnong, ba leit ban form ïa ki SHG kylleng kylleng. La trei shitom bha, bad ma phi hangne hapoh Mawsynram mynta la don kumba 840 tylli, 848 ki SHG hangne hapoh Mawsynram. Ngan ïathuh ïa phi, ha ka snem 2016 17, ki SHG hapoh ka jylla jong ngi ki don tang kumba 6000. Tang 6000. Hynrei mynta ka dei hadien ba ki la take over ïa ka sorkar, kine ki SHG mynta ki la form ha ka jylla jong ngi mynta palat ïa ka 45,000. Na ki 6000 ha ka 2017 18, mynta ka dei kumba 45,000 ka jingdon SHG hapoh ka jylla jong ngi. Kane ka dei jingtrei shitom na ka liang jong ki officers, ki staff jong ka block bad ka NRLM, bad kyrpang ka jingshimkhia jong phi ki longkmie khamtam kiba don sha thaiñ Mawkyndong. Bad kine ki SHG ba ngi don, ngi skhem bun kam phi don mynta, ïoh ba shibun ba ka jingmyntoi lyngba kane ha kane ka group. Te nga kyntu ïa phi, ka Mawsynram constituency ka dei constituency kaba heh kaba ïar. Ym dei ban don tang 848 ki SHG. Nang trei shitom ki dkhot jong ka NRLM hapoh block. Bad ma phi ruh ki rangbah shnong, ki state shnong, pynshlur ïa ki Ngin ïa form ïa ki KSG. Namar kane ngi ïathuh ïa phi, hooid ngi sngewthuh ki long ki, ngi long kiba bun kam, ka kam ka jam ka jong ngi. Ngi long kiba bun kam, ka kam ka jam jong ngi, la ka shet la ka tieng. Hynrei la ka don jaka ba dei ba KSG ka long shibun ba ka jingmyntoi ïa phi. Tang ba phi ban ïa kynduh paralok ngi, ban ïa kren ïa kane ïa katai. Kata ka long ba ka jingmyntoi ïa ka jingpyrkhat jong phi. Phi kynduh paralok ngi, ïa pyrkhat ki kam ïa ka jingmyntoi jong ngi. Ki ïa ngi ne. Kata ki long ka jingmyntoi na ka jong phi. Te ngi skhem ba ngi ïoh shuh shuh ka sdie hapoh ka Mawsynram constituency, Mawsynram block, ka ba ka jingmyntoi na ka jong phi jong ngi. Bad kaba ngi rung ka sdie hangne, ka long ïa ka dawa kaba kongsan. Kiba kren na ka long ka Mawsynram block, C&RD block, ka dei kaba la rim bha. Hooid, ka dei kaba la rim bha. Hooid, kaba dei don ba kham biang katto katne, hynrei kam long shuh kumto, mo. Kawei ka sorkar, hadien kawei ka sorkar ka wan, ka la leh. Kjat kjat sorkar ka wan. Hynrei kane ka jingkylli mynta, kane ka sorkar dei kaba ngi don. Leh kane ka basa ka jingkylli ba ngim lah ban shu kumto ïa ka office jong ki block ba kin sah kumjuh kumjuh. Nga la wan ban peit kiba bun ba ka office jong ki block ha kylleng kylleng jaka, teng teng ngi sdang. Dang don bun ba ka office jong ki block ka dang long da ki Assam Type. Kaba rit bha, ki BDO ki shong jynjar, ki staff ki shong jynjar, ki ka long kaba eh. Ba ka dei ka office ruh kaba hiar ha ka. Office ba hiar bha ka ba trei. Bad ki paidbah ruh ki kham sngewbha ban leit sha office jong ka block. Te ngi donkam ban upgrade ïa ka office jong ka block. Te jong ngi kam ngi la rai ban shna pynbha ruh ïa ka office sa ban upgrade ki block hapoh jylla Meghalaya. Hynriew tylli ngi leit ban shna ban ïa shna ïa ki jingtrei jong ki. Da ka long ka Mawlai C&RD Block, ka Mawpat C&RD Block, ka Bhoirymbong C&RD Block, ka Bajengdoba, ka Mawblei bad ka Dama. Kine hynriew tylli ki block la leit ban ïa shna ka kam jong ki ha ka dor kaba 2 klur 50 lak. Bad mynta pat la buh 3 klur kawei kawei ka block. Te mut saw tylli ki block shna ha ka dor kaba 3 3 klur. Te ngi skhem kane ka long jingïarap na ka jong phi. Bad kumba ong mynne, teng teng lei lei ïa shong office ba donkam, teng teng la kham sngewsih ïa u phi. Mo. Man man ka wan Shillong la dum ïa nga. Kata ka block lano shano, section lano shano, ba man ïa shah pynsiot, ïa shah pynsiot. Te rai wan shuwa. Long kane ka phi ïa jingshim khia jong u. Mo. Namar ki scheme hapoh constituency kim ju hap kumto kum ki mana. Dei jingtrei shong, jingshim khia jong kine ki scheme kumba pher pher. Te namar kane ruh, mynne Bah Shangpliang ka ai khublei nga ban ai ka bor ïa phi, nga ka sa ban ai khublei ïa phi. Phim shim khia ma phi kumne, phim wan ma phi, teng teng ka bor ka ma. Hynrei ngi sngewthuh ba ka jingkynduh, ka jingkynduh jong sorkar, ba mynta ka dei ban wan hapoh kane ka shnong jong phi, ba dei ban buh ïa u nongrim ban tei ïa ka block.